sa sisian pan nga aku play step bakaman ba step badap jingkerman na kabenta jom pi baro ki bapet yakani ke channel ka benta nak tin ka jong play ka bangine pusana kani ka step ko benta kalong na ka shithi ka ba ar sha kinong korin kalong nong ka basan ka khot ka ba ar pho ki kentien ki ba ongkom ni namar kata ni long kinong ket tin sim na ka benta ukris la kumba ublei ukorpat ye phi dangi ni dwai her na ka benta ukris tu long phi ya ki bala penyesuk bat ublei ka benta ka ba ngashim kum ka jingi pusan na ka nikasta kalong tai ti benta na ka basdang ibaong namar kata ni long kinong kitins iem na ka benta ukris ka jingmat unong kitins iem la ni ambassador kathau ya uta ubayo banbat eka rank ka bahe bahar but haba ong ambassador kathau ya ubreu ubakren shapang kata ka company ka ba udan badru ban pentip shakiwei pat kiri shakiwei pat ki jat ben riu shapang kata ka company bat ka ka ba kata ka company ka la ban le na ka benta jongki ladang in phai pat shagani ka tien ka jong blai ngin lam bala jiet yangi bangin long ki ambassador jong Chris ngin long kita kinong kitin siem ki jong Chris kabamon la ai hangi ya kata ka kerdan ka ba he ba ban kran shapang uji su Chris bat ka hima ka jong u badru ban pentip shiki wei pat ki jaj ben riu shiki wei pat ki bampat shimla tip ki bampat shimla ithu yu ban ya thu shapang jong u bat ka ka ba u ula ban le na ka benta jong ki ladang ila ban ai ka ba bahatam na ka benta ka company ka ba ngingi trai kat notam ngila ban ai ka ba bahatam na ka benta uji sukres bat ka hima ka jong u ladang ibe shiki jingtrai ki jongi tang namar bangi tieng ya ki HR tang namar bangi tieng yo do CL tang namar bangi tieng yo shaot ya ka tulok ka jongi kat notam kadon kam yangi bangin tieng ya ublei ubangi ni mani ban ni shakri ladang imla ban le na ka benta jong u kani ka kam kabala ban shat hanga barapi kalong ka kam ka ba bahar kam dei ka basung henre ngi kum ki kon kristan ngi sim sting ka haka jaka bangin long ki nong kitins iem ki jong Jesus Christ ngi kala long pen ban ki nong ra tins iem ki nong kitins iem ki jong sultan baling ong kum ta namar ba ngim la ban le ki ki bakin jab lei henre ngi le ki bakin jab thai ngi kham snow tan nat ban ra ka khana sneu shapang ki wei banya ka bangira era khana ka babaha shapang jongki bat ngilap bahaga jaka bangin pen bahaya kita ki balahap no ni kelalong pen ban kinok penjat ya ka jingem ka jongki lada mangi kom ki bangen ni snow thu ya ka ne ka jingkon bat ni yat kat bakom kita ki khon kristan ki devan yan ka perthai kan mlong kom ne bat bun ki wei ru ki yo ban kren bahasa phang jongi ki kristan namar ngimlong kum kita ki ba ublei ula jiet yangi bangin long hakani ka step ko pamenta ngakwa ban ong yangi lang barwa baka por kala lingkot ka por kala kerki palat bangin le ka ka ba ublei ukwa yangi bangin le bar haswa baka por kan dir no ka jingken tu kalong tu ngin pen kerpang ni ala dia ban pen ya dei bat kita ki jing shisha ki baka ketin ka jong ublei ka don ban hikai yangi habang ong kerpang ngamut ban ong bangin kiarno na ki wei pat ki bampat ithu ya u ngin kiarno na kita ki bamtip ya kita ki jing shisha shapang ublei henrei ngin long mangi kita kinong ratin siem ngin long mangi kita kinong kitin siem ki jong ukres sha kita ki bampat ithu ya u bar ki bom yan katkum kamon ka jong u tungin shim ya kanika senjam ban yet yala dia hatu ki ktien ki bangi kran
ki long ni em ki ba mentoy nakabenta ka himau blay. Hatu ki khana ki bangingi ra syapang ka jingklot jeng ki wei. Kaya rap ni em ban penbaha ya kita ki badan ha ka jingklot. Lani ka kentiu ni em kata ka jinget ka jongi hoblay. Hatu ka jing bishar ka jongi ki wei ka day ni em ka kamram ka ba ublay upha yangi bangin le kumta. Bat khaddu u Jisu upha yangi bangin lech ka perthai ban ya lab ka gospel ka perthai kamot kita baro ki bampat shim la ithu yo ka jingkali ka bangin ya pusan ka long hatu la jiet yangi ban lech kita ki ba kon ni ki ba pang Shakiba hang ni shakiba pop shakiba shate amrao ni shakiba laluat shakiba lakelon ni shakiba scam tungin kali ala di shimet yo bangila kumya jngai na kata ka jingpa bakrao ko jong Jesus Christ, the great commission of Christ. Yo ba day manga kaba lalit shakitu ki bakon bat nga no banye kitu ki ba pang. Yo day mga kabalit siya kito kibahok bat nga kiar na kinang pam. Yo day mga kabalit siya kita kibalat luwet. Hendry nga pedjnay na kita kibasyate amraw. Yo day mga kababat yakakti jong kita kibaskem. Hendry nga kadat no yakakti jong kita kibalakulon. Tungin kali yala dia. Shimet. Nga long ne em. Ulanika nong kitins iem ka jong Chris banyan ha ka jing skoren ka jing shapting yu blay bat ban pendep ya kata ka jing pha bakrao ka jong Jisu kani kalong ka jing puson na ka benta jongi limba kani ka sngi bara kowe ublay na ka benta ka buram jang amen.